Ka Eulogemene rilin el suting ka samla puli ka bala yo ye ka kerdan ka balai ne ki ba shakmat ne ka result examen secondary school leaving certificate arajar arpusan bala penbena ha ka step santarik jong ya yong arajar arpusan de ka embus ta ka bala yo kor hadu Siewspah anyo bu real marks ha ba ai men sim ni ki parakna school kala ong panalor ka jingminot ban puli kot dai ru ban long ki banang ban Siewspah ye ka por bat ban nempen sep ye ka jing start ka bala ai do Blei kini ka samla puli ka bala wan ra nam bat buram amtang na ka benta ka KJP sinat mi ngi higher secondary school joai kala ong ru baswa ban le ye ki no ki kam bat kumju ru shwa ban puli kot ningkong hi dai ban Phai shwa sho Blei ka Eulogemene rilin el shooting kadi ka khon jong ka kong remedian shooting bat uba prolin langsiang ki ba shong basa chut wo khu 3 den lin juai nâng con độ thể ingo hiểu Blei te ingo igi bepa wada em lang wanga wad support nga hawa pura kada te ingo la igi ik Blei la igi nong hikai kiwa da em lang wanga kiwa mju inga la da em kam hewan le kiwa kloi mau yarap la da em jing e wi cham te ingo te ik Blei la igi lok la kiwa support nga gi lok gi dia te yoro hi kiwa chu bo jing duai lang dep nado dep exam expect you for chaga top list mo kamte te kamwa gi no kai le dio lutigi tanga le darap mut snya gi tho mulumala tangom em expect for hado third sa te ingo yo Blei gi ni waro to gi jing le bhayong Blei te go ru kom khra ko ndo dang khen hado o he te change go kam change i le te kom khra ko le change go te por dang lai score kam tu dang em class mo hado le wji te one tuition kam tu te khra kot hi chibet chipor pet kot hi kam tu man gasngi le le tho homework tho assignment the men the exam one chwa mut kam tu yo chuti no chwa exam the da prepare bha kam tu the mut kat wi wala the mut bun sen e por he khra kot bet sa the ko au ong khna waro wa minat hai jing pura yang phi ham pensap ai ni jing start wi Blei phi the nâng con độ ta thổi cho hiểu Blei mình được khỏe quạt phi lẽ với Siewspah bà mới được bỏ phi tiếp biểu cả nhiều rồi em phun phiแต่Siewspah bà được bỏ phi bị phun lẽ bị hay bỏ cầm ông tin ông Blei em cái bỏ gì rồi bị hay bỏแต่lại kia lại đi bỏ mà khỏe quạt lẽ hấp em bị sẽ hấp tiếp biểu adjust cái bỏ ông phi nhiều ông cầm mình cái routine ấy phi tăng quá jar snap thu phi jar capacity phi jar I rukam ye phi khrakat ta khrakat wi wala phi Vice Principal jong ka KJP sinat mi ngi higher secondary school joai uba wan mi pasaru ulapan pau ka jing kemen halor ka jing ra nam jong ka ka samla ya ka school namar ba ka de khna ka ba baro kinong hikai ki lakmi lenti ya ka bakan poi ha ka ni ka kerdan ka Eulogemene na do dang sedang kau em ini tak kena kau kat kam hejing yo yang itu kena kau dok yap họ chena hai start yang ka tang lada start ke lem ton ko swe na lori start ko sai dok yap ka sai perchang ka hawa emi wani wom siao tho iwom ye kom jo dam ko wan kuli u pan jing che na gi nai kai ha ki jing to wai salon we akor njo yo klam yi la khana ko jai khana ko tip ya ka akor ko buram ka khana ko tip ye kamram yang ka nalon ni tewan haki benta ko pher ki activities ki co-curricular activities ki ka score khut kai ka le ne em ki wa ka score pen le ka ni ka khana ka yong I nto ko wa ri kedong nto ko shai re ko wan chakmat wow ye chim benta ki kam ko pher hai jing to ko skor le to wo mi chabar yang ko skor le ni ko to ha po yang ko skor le man ko wa kit khia ye kam ko chim benta ko wa ka khana ko wa siao suk u yarap ka liang ye kiwi jo yo ba jan chapo class chapo I ha wa ki pra class yang kam tip mi la yo I kita ka khmat yang kai kita ki jing yarap yang ka ki rap ka liang ye kiwi ta kam ong na do ne I kam ko skor dap ide siao komen ibu kro tu kata ne benta yang kani ka khana skor yang I ka Eulogemene shooting wada poi ka ha kani ka buram ha kani ka singi ha kani ka por yang ka result news nem ta ko nang kong do snya wo ong gam ni na ka
motto yang skor yang ita to God be the glory te se chi sen hakni ka snem la ne liang yang ikam skor ka borom ko nang kong do ta chau Blei ni bha wa his faithfulness endures em lang chru bi hak jinglai luti yang ikam skor more than 25 years hakni ki ar pausan tli ki snem de yo pun mi ya ki khna ki wa start ki wa poi haka position naga snem chaga snem kam de yo bi ki result ki wa manchwa how new snem la kam ka score ye nya hani klama hani ne benta yang principal ne dawam yu kier ntanaro emne haju ipo la ka to Saturday te ki khna score la em ki nai kai bon kum em Andai ne benta yang ka score warok ka wi ye nya wa ong he ni wa ikam ka skor pun pa ku ching siao komen ko khro do kata ya ka Eulogemene ma ya ka wa dewan ra ka ya ka nam ka borom yang ka skor Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya